klaim o Cristiano Ronaldo la ajab ka Al Nassr ha ka Saudi Pro League Chikol Kharwit Suarez bat kawai ka assist u Lionel Messi jab ka Inter Miami ya ka Atalanta ha ka Major League Soccer pediang siang bah ki para lok ki bajus ngau tanat ban page ki video ha ka ne ke channel ha ka jingila kai ha ka Saudi Pro League ha padang ka kan hon Ronaldo ka Al Nassr Persia ya ka Al Kholod ha ka ne ka jingila kai baro artali ki tim ki lakun no de ka jing khai damar la lai gol bat u Cristiano Ronaldo u khalam don lang bat ka Al Nassr ha ka ne ka jing ya la kai ha ba phai shika ne ka jing ya la kai de ka Al Kholod ka ba shwa ban pen khi e ka jar lưng ba Uma Olida ha ka minit ka ba khat ar hanre ha ka minit ka ba khan rew ula Porto jong ka Al Nassr ule ya ban pen phai ya ka ne ka gol bat dai ha ka minit ka ba atu saw utaliska uli ban thep ik gol pentam na ka banta ka Al Nassr hanrei tang sa minit haden jo ka ne ka gol kata ha ke minit ka bar phra Uma Olida uli ban pen phai ye ka ne ka gol jong ka Al Nassr badai ha ke minit ka ban nyok phwei umuleka uli ban thep ye ka gol ka balai na ka banta ka Al Kholod hanrei ha shwa ban kut no ka jingela kai kata ha ke minit ka ba khandai pheu plusan ka Al Nassr ka le ban pen phai ye ka ne ka gol lưng ba utaliska ka bawan lưng ba ke penalti ha ba phai pat shika jingela kai ha ka Major League Soccer ha padang ka kan hon jong Lionel Messi kata ka Inter Miami Persia ya ka Atalanta United ha ka ne ka jingela kai Luis Suarez uli ban pen khi ka jar na ka banta ka Inter Miami dang ha ka minit ka ba ar hanre ka Atalanta ka le ban pen phai ya ka ne ka gol ha ka minit ka balai phukandai lưng ba ulap sa net se bat dai ha ka minit ka ba hanru pheu u Jordi Alba uli ban thep ya ka gol pen jom na ka banta ka Inter Miami bat ka long ru ka gol ka ba tenat bha ha ka ne ka chingela kai lưng ba ka bol ka bal pen bo da u Lionel Messi kumta lưng ba kini ki artali ki gol kala biang ke Inter Miami bahkan penlemi ke Atalanta United hakane ke jingela kai kuble shibon ya pe ki paralok ki bajus ngutan ban pe ki video hakane ke channel ngin skin dopat hakawe ke video kuble shibon